Hakamat jang Kejantian National Council GNC Central Executive Committee mentagasngi kilawan mi hakamat retired Justice R.S. Chauhan ubadai Chairman ka Commission of Inquiry halor ka jing ya karilom jantia na ka jingsha khangti doyong. Yakni ka kinhon na lam khamat da uba sambor miling do rengkat General Secretary uba Wanshwa Suting bad uba me bantay lang suklan ubadai Information Secretary ka CEC. Yaki video lapha hi da kidekat jang ka JNC sha umawpor. Kaseng habayakran bat ka commission bat habala kili ba balay amla ban pediang ya ka MMDR Act kaseng kalapen pau ba ya mentahi ka ba bha yaki namar ba kempat la ban pediang yaki kindon MMDR Act namar bakam ya hab ru bat ka rukom long rukam man jong ka khandau ka jaka hapo jantia mentagasngi nakaliang jongi ka Jantia National Council hadin bangila yo ka jing khot na ka Commission of Inquiry ka ba long chairman da retired Chief Justice R.S. Chauhan tamentagas ngi ngila wan mi spo ka ne ka State Guest House ban aya ka ne ka mani kendu bat kini ka commission ta ka daw ba hi ka jing khot jong ka ne ka commission ka long ha ka jing ide bar ka kam dewyong ka jong sitay hadin bala aja kini ki insiden ki ba pher apa ka district ka jongi ta ka jingi kendu bat ngi bat ka commission kila kli nangi ka ka daw ka ba pelong ngi bangimla ban pentrekam ya kini ka MMDR Act leni ya kata ka open cast mining tengi na kaliang kasang la pensyai haki ba ka MMDR Act hi karkom kwa jong ka ain mah kata ka open cast kami hap bat karkom man karkom long jong ka khandeu ka jongi hapo jantia khamtam ngila keren particular tangi ka Jantia Hills ngi klem keren ka state namar balik ka open kasi ka karkoman hi jong ka open kas kami hab namar pihak ban klong shwai ka khandeu aden nang tangin sayo ban ti yaw dewyong tamenta kini ka open kas kalong ka ka bakta ka mariang namar dakis pa hektar ngin klong ka khandeu kan sa kelas ka duriaw ta ka baar nang ta ka jing shong jong dewyong kalong ka ba stang hapo ka kalong ka ba jiliu bat ka ba stang ta kata ka daw kalong kani ka MMDR Act kami hab ta nakaliang jongi ka seng la suggest ya ka commission ban exam no yangi na kani ka MMDR Act lang ba kata ka paragraph 12A section B jong ka six schedule ta lada am exam yangi na ka MMDR Act nimla ban pentrekam ya kani ka kam dewyong ka jongi hapo Jantia Hills ta ka jingi kran ka jongi kalong katahi ka bah ka baydey badu dewyong ta nolong ta kila keli yangi yakiwe ki jing keli kumno ban thau kilat kilenti na ka benta ka yo kam yo jam jong ki khun samla hapo ka district khamtam hapo is Jantia Hill district namar lada amla ban treyo dewyong ka kilat kilenti tengila pen sngeu ya ka commission halar ka way na kamat jong ka JNC ka badon hapo ka Save Jantia Mission kata kalong baka ka state government kan wanra ya kini ka job recruitment policy ha ki private sector namar kumba POE ba hapo is Jantia hi ngibon ki cement factories ibon ki henry ka bapen sngosi ba ka pen thang yangi kum ki try district ba dia ki khun samlahi baro ka way kalong ba prapeu persen ki bayo kam hapo kini ki cement company ki de ki briu ki banabar henry ki jinyo kam pat jong ki try muluk kalong khatsan hadu arpeu persen ti bi omdon du tangkum ta tengil aru ke jingmut long leda ka sarkar ka wanra kini ki policy ki private sector kam tam ki industries kana ban wanra kilat yo kam yo jam hakini ka district ka jongi ka baar ngila ai jingmut ru bikin wanra kita ki institute ki ban train ki kena ki ban ai ki kata ka ki skill ki beper bakin la ban apply kam kenya kini ki factories ngilai kran ru kumno ban kentiu ya karep keriang namar kum magilong mentah po is Jantia ngimdan ya kita ki industries ki ba kini ki mariang jong ki pait ba kin la ban pendon kam hakini ki industries kum balong mentah ngidon betang kita ki cement industries ki lene kita ki coke factories ki ba penjeklia ya kamariang ki ba pen jot ru ya kamariang henreng ngidon kamro ki factories ba khnang kumba ngisaki na kawe ka snam shawe ka jingmi jong so nyamtra hapo ka is Jantia Hills kalong ka ba ka bun ba kar kompami osa
Tengila jumur ke commission bukan suggest ke government bakila ban wanra ru ya kum kini ki factories kin ban snaya ki umso mah kenang bakini ki marrep jong ki pai ba ki jongi kin ya kin sakini ki factories tah ka bakut hi ka commission kala ayin ki new pratili ki points bengin wanra da ka jingtha kenang baka jing dawa ka jongi kan long ka basai tengin da kalian ka sengru ngila pensengah hoki bangin sapha da ka jingtha shaki halor kini ki ibarat ki jingai jimut ki jongi kenang baka jingai jimut ki jongi kan long ka balong official